Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum go hobor bali yolum ke skul ha Shadol district jang ke jela Madhya Pradesh kala penkendit yaki bor sarkar jela habaki ladan haduh sispan ripu prangut ki nongtrei ban ripu sangut ki misteri bakin airong ya saw litar karong hakawai ke kynroh jang kawai ke yeng skul sarkar hakashnong sakandi ka jingkheng ka bala ai naka biohari assembly kala kluitar haka internet habala pen I baka penlot ia wei pan not nyau lak tengka na nabynta ban airong ya saw litar karong haka kynroh jong ka skul ha sakandi ban nang ta sakawai pat ka skul ka ba hakashnong nipania ka jinglut ka long arsha ka balong ar pan lai lak tengka bat ketika day ban airong ya ar litar karong haki jingkhang yit jong ka yeng skul lapen I haka jingkheng baki dan sispan ripu prangut ki nongtrei bela bat san prangut ki misteri ki batrei ya ka kynroh jong ka skul hasakandi bat sa ars pa nya pusan ngut ki nongtrei bela bat sispa san ngut ki misteri na nabynta ban airong ya shpotli ki jingkhang yit bat sa sautli ki jingkhang ba lapen trei ya ketika jingtrei da ka company Sudhakar construction haka bala shnai ka bil haka santri jong jemang arja aposan bat shwa kata la lekpek ya ka jingtrei haka sautri jong ya yong arja aposan do principal jong ka nipania school